Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ka Shillong Literary Festival 2024 ka dei shisha ka tamasa kaba pher na kiwei pat ki tamasa kiba ju pynlong ha kane ka jylla. Balei ngi ong ba ka dei ka tamasa kaba pher? Ka dei namar ba ki dei ki trai shnong kiba ïoh ïa ka jingmyntoi lyngba kane ka tamasa. Kawei na kita ki jingmyntoi kiba ki trai shnong jong ngi ki ïoh ka dei lyngba ka jingpynriam pynbeit ïa kaba baroh shi katta la ju bat da ki briew kiba nabar haba ju long kino kino ki tamasa. Kine ki dei ki jingpynriam pynbeit kiba itynnad kiba la pynwandur da ki trai shnong jong ngi hi hapoh ka jingïalam jong u Dr. Benedict Skemlang Hynñiewta. Kine ki dei ki jingpynwandur lyngba ka sap kaba u trai shnong u la pynïahap bad ka jinglong jingman jong ka mariang bad ki khana jong kane ka jylla, ïa kaba la saiñdur bad oh shrong bha ha kata ka rukom ba kan ïahap sbiak bad ka phang pdeng jong kane ka tamasa. Ngi la ïoh ban ïakren markhmat bad u Bah Benedict bad kine ki dei ki jingbatai jong u balei ba la pynwandur ïa kine ki jingpynriam pynbeit kumne. Kaba kham sngewtynnat eh kaba une u rangbah u la pynpaw ka dei ba ngim ju dei ban kheiñ troiñ ïa ki briew lajong, namar ba lada phi ai ka lad ki lah ban leh, hynrei lada phim plie ka lad kin shu sahkut hajuh. Kumta une u rangbah u la ong ba lada wan kino kino ki tamasa ha kane ka jylla, ka sorkar ka dei ban phai khmat nyngkong eh sha ki briew lajong, namar ba ki ruh ki don la ka jong ka sap ïa kaba kiwei pat ki jaitbynriew ruh kin ym lah ban mutdur. Kine ki dei kita ki jingpynwandur kiba la leh hapoh ka jingïalam jong u Bah Benedict. Te nyngkong nyngshap eh nga sngewtynnat ban don hangne hapoh ka Shillong Literary Festival. Te haba kine ki nongpynïaid ki la khot ïa nga ba ngin shna kita ki ong ka ktien phareng ki art installations. Te nga la sngewkmen bha. Bad hadien kata ngi la pyrkhat, ngi la shong bad nga la khot lang ïa ki para artist ruh kiba rekor. Bad ryngkat lang bad ki ngi la shong ngi pyrkhat ban leh kumno kumba ka jingkwah jong kine ki nongpynïaid. Namar ngi dei ban shna kiei kiei kiban ïahap bad kane ka theme, bad kane ka literature festival. Te nyngkong nga la khot ïa i artist iba dei Khraw Kupar Suting, i dei iwei na ki artist kiba rekor kiba la experience, ba la pawnam bha, iba shu leh kine ki airbrush, i Khraw Kupar Suting. Nangta pat i don sa i paralok jong nga iba rekor, Phaibha Kupar Kharlukhi. Itu ruh i dei iba shim paint ki landscape, ki kam jong i ruh kiba best palat, ki lah ban peit hapoh Instagram. Nangta ngi khot sa i Oliver Lindem. Une ruh i dei iwei na ki artist kiba la leh kine ki mural painting hapoh Shillong. Te nangta nga khot sa i Rick Chowdhury, i dei ba leh sculpture, bad i Tony Slong. Tony Slong ruh i dei i artist iba pass napoh, i student jong nga mynshuwa. Te mynta ruh i la leh freelance. Te ngi ki artist kine baroh hynriew ngut ngi la ïalang, ngi la pyrkhat kaei kaei kaba bha tam kaba ngin shna hangne. Te nyngkong nyngshap eh ka dei kata ka stage. Ngi leh ban shna da kine ki tiar, kine ki materials ban ong, kiba dei ki kot khubor. Kumba phi, te ïa katu i la peit i Bah i Khraw bad i Phaibha Kupar. Te ïa kitu ngi leh ki, kumba ong ka ktien phareng, ngi leh ki waste materials mo. Ngi leh khnang da ki kot khubor khnang ba kan don ka jingïadei bad ka jingpule. Te ki khubor ngi tah bad ngi sa rah shalor. Phi ïohi ruh hapoh ki, ha kitu ki chandelier, jingwah da ki light. Ki don ki kot khubor. Khamtam hangto lei ngi kwah ba ngin pyni ïa ki kot khubor la jong. No, kum ka Shillong Times, Nongsaiñ Hima, Mawphor, kumba phi ïohi to. Te kato ka dei kawei ba ngi, kumba ong ktien phareng, we play with text and textures. Oh, ki don ki layers bad ki lights. Te kato ka la transform ïa kato ka, no, ka atmosphere ban ai kata kaba something related to literature. Te sa kawei pat ka jingshna ka dei ka walk through ba i la peit ba da i Oliver bad i Tony. Kato pat phi la ïohi ka dei ki clouds ba don shalor. Oh. Ha? Don ki LED lights. Kato ruh ka dei ka ïahap bad kane ka theme jong ka Meghalaya jong ngi. Abode of clouds. Ka ri jong ki lyoh. Te ngi da ki lights ngi kwah ban pyni ïa ki, like, different moods of nature. Kumba shu ong noh ka ktien phareng. Mo, rain, rainfall, thunder. Te kato ki briew kin da ïaid to kin ïoh kato ka experience kaba kham pher ban ïa kaba ki ïa ka mariang. Kane ka long la ha kawei ka setup pat. Te namar kata ka dei ka idea jong installation ruh. Installation ka dei ban transform ito ka jaka ba into something aesthetically appealing. Te nangta ngi don sa kito ki bottles wi shalor ba ngi use kine ki rong, ngi thep ha kito ki bottles, ngi sa rah pat shalor te. Te kato ruh ka dei, phin da peit ïa kato ka wan ka form jong u, ka thap balieh. Te ka thap balieh ruh ngi pyrkhat ba ka dei ka symbol jong ka creativity ha ki artist. Namar ki kum ka thap balieh ki hap ban long ki nyngkong ki ñiangñiuh, ki hap bam nangta ki sa thiah. Oh. Kata ruh ka dei ki ideas kiba wan hadien ba kin sa her. Te kato ruh ka long, it's a symbolism of a creative process. Te kato ruh ka dei kawei. And sa kaei de, ba kane ka dei shaphang ki jingthoh jingtar, thoh ka pule. Te ngi leh ruh, ki shna ruh kine ki tiar thoh, tiar draw ba heh ki. Kito ki pencil, kito ki khulom. Nangta uto da u sner syiar te, jingthoh da u sner syiar bad ki kato ka inkpot sia. Te haduh ngi shna ruh ïa ka tablet bad uto stylus. Te kato ka pyni ïa ka jingïadei kito ki jingshna bad ki jingthoh jingtar. Te nangta u don sa une u puppet ruh ba ngi kwah ba kan long ki khynnah ki lah ban tan ïa uto tyllai, te pynkhih ïa ka kti, te kan long, ki kan pynsnad, kan long ba pynsnad ïa ki kan. Te kane ka dei ka project kaba heh namar ba kaba long challenging ruh. Namar ba phin da peit kane ka jaka kane ka long khoruk khoram. Te ban te ngi la ïatrei shitom baroh khoit. Kito ki artist ba nga ong phi mynne, sa bad ki 15 ngut ki artist, sa kumba 30 ngut, 40 ngut ki volunteers kiba la leh behind the scene. Ba thaiñ ïa ki kot khubor kam dei kaba suk. Te nangta ha kato ka miet ruh ngi ïatrei haduh 4 baje, don kiba leit haduh 7 baje mynstep. Te kane ka dei ka jingtrei shitom jong baroh, it's a collective effort jong all ki artist. Ngam dei tang ma nga marwei. Lada kim don ma ki ngin ym lah ban leh. Kane ngi la ïatrei kumba la ar taïew tam. Ar taïew tam ngi la ïatrei shawei. Nangta ngin sa wanrah ban install pat hangne ka. I an katba dang mih sngi lei ani ka dang ka khia bha ka kam. Kane ka dei ka ngi srot ba kine ki nongpynïaid mynta ki ai lad ïa ngi te. Hynrei barabor teng teng ki wan beit kiba leh ba naba. Te kane mynta ka dei beit ki dei ki barikor, ki dei ki artist kiba nangne hi. Nangne hi. Ha. Ki jingmut, ki concept, ki idea shu ne ki dei ki jong ngi hi. Te ka long kaba ai lad ïa ngi ba ngin pyni kaei kaei ba ngi lah ban leh. Hynrei teng teng barabor long kumta ngi kumba ngi i ki ïoh beit kiba na shabar. Hynrei mynta pat ngi sngewtynnat, ngi sngewkmen ba ngin ïoh kane ka lad ban pyni ïa ka sap hong jong ngi, ka long kumba kine ki dei ki artist kiba rit ruh kiba khynnah ki ïoh ban ïatreilang. Kum kawei ka kynhun ïatreilang.